Khublei shibun ïa phi paralok iwei pa iwei ba phi la peit ïa kane ka channel ka jong nga. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Kane paralok ka dei ka notice khwai dohkha kaban long ha katei ka jaka, Pamphyrnai, Nongstoiñ, West Khasi Hills. Ka pung jong i Bah Lan Nongsiej, ka lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ, ka pung ki don harud ka surok bah. Te kaban long ha katei ka tarik, ka 19 tarik, bnai ba phra, snem 2023, ka dei hi mynta u bnai. Ka tiket kan long 3000 kawei ka tiket, mut 3000 shi ryngwiang. Te ki prize ruh ki long kiba biang, kiba biang suda sha paralok. Uba nyngkong un ïoh 5 lak, uba ar 3 lak, uba lai 2 lak, bad uba saw 1 lak 20. Bad kin don ruh ki consolation prize, ba best, ba best shisha ki consolation prize ruh. Bad ki consolation prize kin long kumne. Kiba hap ha ka group A, uba nyngkong ter ter haduh uba 20 kin ïoh mar mar 1 lak marwei. Te kin don ruh ki consolation B, kiba hap hapoh ka group B. Kine ruh uba nyngkong ter ter haduh uba 10 kin ïoh mar mar 1 lak marwei. Kine ruh ki dang best bha kiba dang hap ha ka B. Bad kiba hap pat ha ka C, kiba hap ha ka group C, uba nyngkong ter ter haduh uba 10 ki dang ïoh mar mar 20,000 marwei. Kine ruh ki dang best bha. Bad kiba dang ïoh pat ha ka group D. Ha ka group D pat uba nyngkong ter ter haduh uba 10 kin ïoh mar mar 10,000 marwei. Kiba hap pat ha ka group E. Ha ka group E pat uba nyngkong ter ter haduh uba 20 kin ïoh mar mar 8,000 marwei. Kine ruh ki dang best hi. Namar ba ki bun ki consolation prize na kata ka daw ki paralok rawan ki dang ïoh bun ki prize. Na bynta kine ki prize. Ha kata ka sngi kan don ruh ka jingïalehkai sa kawei pat, kata ka jingïalehkai lucky draw. Lucky draw pat ka tiket kan long 300 shi tiket. Bad lada phi thied ar tylli kan long 500. Uba ïoh ba nyngkong ha kane ka tiket, ha kane ka lucky draw, uba nyngkong un ïoh da ka Bolero. Lada um treh ruh ïa ka Bolero un ïoh 3 lak tyngka. Bad uba ar un ïoh 50. Bad uba lai un ïoh 20. Lada phi kwah ban tip shuh shuh sha kane, ïa kane ka notice khwai, phi lah ban phone ruh ha kine ki number kiba la buh hapoh. Tang kane paralok, la poi sha ba kut. Ngin sa ïashem pat ha kawei ka video. Khublei shibun.